Inang puteng ke jeng hikai ke jeng maham. Cik nyekren ya kani ke jeng hikai ka long tik akato ka konteks jong ke jeng wan arsin ke jeng wan pai pat ke jeng utrai jongi shanisha sne kendo shanisha slapertai. Bat ke jeng wan ke jeng Jesu kanam slam shu. Kidak kishin ki pau tikni tikna bah ba ke jeng wan jong u kalahat meir. Teka ba kongsan yang ya pi ka long bangi ngidei ban pikir ban husiar ban long adekar bat kumbala sneng mau daka ba pet ngor bat ka badwai pelut por man kasngi ban kmit ho ike baro bat ban yai pelet yalade hai ki jing duai kidan bon ke ike ba shirkai ki ban sawan jai ki sngi ba khat do andre ka ba shirkai ka long gani ka jing pai din no jong ki riunge nei na ka jing net ke jong ki Tikum no bangan light na kata kajing pai din kum ki kon ki jong ublay ki banget shisha ki ba angno shisha bangi nginom liat na ka benta jong kajing net ki jong ina kata ka benta jong kajing im ha kajing net ban randin no ngidei ban debu jing mut bat ban reason dong ila kajing net da ka bale ayu da ka ba pikir kham tam bangin num kedat na ki jing shisha kaktin ka ba im ka jong ublay ki nisan ki jong ublay ki an ki jong ublay bat kham kerpang lelei naga jingya dei kejongi marmet markmat bat o kabaningkong ngiri ban ngek bet ba u Jesu ulong ublei ubapura bat habau lo shim ni kejing long breu ula long ru ubreu ubapura klenda do no ya kejing long blei kejong u hakanuko nuko dur hakanuko nuko rukong dan reina mar ba u ne ublei ulong ubakentang udehi ublei kumtala penpun ya u Daw man semba kuit bat lakaya u naka soti knang ba kanu raibi jong kapop kanum yo ban pin tho brea ya ka jinglong kuit ka jinglong kentang ka jong u Yonis linong ningkong de khot ningkong bat ka de khot ka ba khat sang wan pin pule pi nado kata ka ba meningkong uladon lupa uktin bat uladon bat ublei bat uta uktin ulong kumju kum ublei uta uktin ti ula shim ni ka jinglong breu badula im hapdeng jongi ngila yok mi yakaburam jong u kabadai ka jong u khon marway jong ukpa baduda dap da ka jing ia bat ka jing shisha kini ka benta ka beningkong ka jong ka gospel ka jong u Yones ka linong ka beningkong ka kren ma ya ka jinglong u Jesu kum ukten jong ublay ulang ka khubor ka juban lak ka jing ya smai ka jong no ka jong ublay kajutang kajong u bat ngi kibriu tidang kamban sngo tho bahaya kani te haba ublay nado ka kitab Genesis ka blingkong o kleiktin o e ba mi na u Jesu u balong uktin bat uneu balong uktin jong ublay bat uladon bat ublay bat uta uktin ulong kumju kumublay Ang o apostol Yohanes u ang ngilayo i lagi jong kikmat ya ka buram ka jong une ubalong ukon marway jong ukpa ubadap da ka jing ia bat ka jing shisha kidan bo na gigisngi kibakwa ban thau thala ya ka ni ka jing shisha kibakwa ban penkla khongpang peluk wat ladu kita gisngi ki por ki jong Jesu ha ka por budang danang ne sla perthai rajar snem menchwa Kidan bon ki bakwa ban muslia ban penkulmar ban kelanjerwan ya ka jing im ka jong utra Jesu ya ka kerdan jong ka jinglong blay ka jinglong khon ka jong u ya blay dan reu Jesu pai ki ni ki kum no sngat ye ki juba bu ai ka gospel Yohanes ha ka linong ka ba pra de khot arpusau lada phimnge hanga bangalong uta u bangakam ngalong penyap ha ki pop jong pi Yohanes pra arpusau pe bhai ni kintin da kasih te ngalong mut yumo henry daka Hebrew Yahweh ngalong uta uba ngalong upolo batailem hakachiti jung ushiki kolosai galo nong ka ar khot ka bakndai ka long scam ha kani na ba how Chris kata ka jingda baro jung ka jinglong play ka shong eli mlate banyania ba kata na ka Bible tingi don kamban husiar
Yo bangi menjur baduk soj. Uba bet jing artatin bat jing syukur. Persya ya ka jing long kentang ya ka jing long blay. Ka jong utrai Jesu. Uba day bet ublay jongi. Kabaar. U Jesu da mipat mauhi na ka jing tep. Bat day ka rengai ne ka mayan ayure. Ne ka jing mudur jong ki apostol. Ne ka jing tok jing syukur jong ki katu kat ni. Day mau ba yap. Day mau ba mipat. Day do way pat. Len ye ka jing shisha. Bat kamut ba pila len ye la ka jinget kristan. Bat pila paiden. U Jesu hi u jubab ye gitu ki ba keli ye u. Yones lenong ar kot kat kandai. Pin jot ye ka temple. Pin praya ka. Bat hapok lais ngi. Ngan pen yeng pat ya ka. Ladau Jesu sim la mi pat. Da per tante ne ki wei pat. Ki riuniam ki nong hikai ki babha. Bat mdon jing kermen banterwa hadin ke jing yap. Ladau Jesu sim la mi pat. Ngong ya pi. Mentoy ken kini ka jing yalap ke jing hikai ke jing wan jing seng ke jing leje seng jing ka mentoy. Ning kong koren lenong kat san de kot kat sao. Han re lada yau Chris sim la pen mi pat. Di kata ka jing yalap jing ka long let no e. Bat ki jing et jong piru ka basang sot shisha. Balai. Ka jing pen im ka day ka jing ai ublay. Kabangi diang tang da ka jinget. Hem yo jing pen im na mar pi bahatan. Na mar pi sbun tan. Na mar pi dona kor tan. MP. Mdan ka malay em ka jing pen im ka day ka jing ai ublay. Kabangi diang tang da ka jinget. Ephesus ar pra haduk kendai. Na mar day da ka jing ai ublay. Bala pen im ya pi. Da ka jinget. Kataru na pihi. Kalong ka jing ai ublay. Bat da ki jing le ken jong pi. Knang ba no ru unam yo ban kam da ka sarong yalade. Wat ka jing sarong reu blay kam la ban ai jing pen MEP. Dan jing le niam, dan dustur, dan jing baha, dan jing la ka ba kumno ru ka ban pen yangi lat satang da ka jinget ka jing IT lut bat ka jing ko ngu ya uni utrai Jesus Christ. Pisania hau pila IT lut yalade. Bat pi pediang, pi kongo, pi nget ya u. Amen. Taka basao. Kani ka jing pediem ka bawan ka jing yap bat ka jing mipat utrai Jesu. Kalong ka gospel ka kubor babaha. Kata pi hap de ben nget. Pi de ben dan nget bahaya kata. Bat namar ba pi nget, pi pen sapriang ya ka gospel. Ikani ka kubor babaha. Mar ba ka de ka babaha. Pi pen bana. Pi nget ba ka de ka babaha. Pipen pernah pim juleran. Tika jing pen im ka bawan da ka jing yap ka jing mi pat ka jong utrai. Ka day ka gospel ka babha kumbala pen im ye pi piru pi to lem ni giwe. Kani ka day ka jili bat ka sopdung jong ka jinget kristan ka ba nela ka ba pura ka ba scam trat. Mla ban artatien ka da leiru. Sangap sani lada pi artatien ne pi kentho ya ka ne ka nongrim bat ka jinget ka jong pi kan bakla lut khai. Ning kong koren lenong katsan de kot arbat sao pio ini kikintin kumtala pen emya pi ru de ka gospel lada pi bat scam ya ka kumbangala yalap happy limda kumta ka le ne ka jinget jong pi shisha ngala IT happy ya ka ka ba kong sando ka bangala yop diang bau Chris ula yap nakabenta ki pop jongi kumbala tho ki jing tho ba khu la tep you bat bala pen mi pat je uru hakabalai ka sngi wa Apostle Paul wa ngayo diang ni kani. Bat kani kalong ka ba kong santam. Kani kalong ka ba ningkong do. Ka ba nga ay happy. Kadai ka kubor ka ba ba. Pikirya na kani. Ka nongrim. Mdan show da ka waypat ka jing pen im yangi ki bangit. Tang kani. Ka gospel ka jong Jesus Christ. Ka ba san. Ublay ulong tang mauhi uba im. Shisha. Bat na lord u mdan blay show sadaki way. Baro ki jatnyam ki mane ya ka basumudur. Bat baro ki dakla ki bapau ha ki jing mane jongki ki wan na ki jingle bertong bat na ki bor bamman. Ki bapau ha ki jing mane jongki ki dei ki bam dei sudah. Henre isa yal nong sau pusau de khot riu. Kom ne ong try ki pa ngalongu baningkong bat ngalongu bakhado bat na lord jonga amdon blaze show. Ho ni mane ye ki lai ha we blay ukpa ukhon bot no men sem ba khoi Henry long lie how way.
Ukristan ban not ban pediang bat ban buram sia ki weipat ki jat jinget ki jat nyam udei ubalen blay. Mdon blay na lor blay jongi. Mdon jing pen im lat na ka kerteng ka jong Jesus Christ. Amen. Ka ban reu. Ka Bible ka dei ka ktin ba im blay badam dan jing baklah ka. Mla ban penya ringkat ya ka Bible bat kanu ka kitab ka ba kumno ru laki kam ka dei ka ba wan na beneng ne ka ba wan ne am. Lada kam sakat ba kam hiru mdan ka ba kum ka Bible. Han reu pun reu tali ki kitab. Khat ya ka thup jong ki kitab. Hebrew le nang sao khat ar. Shai ba ka ktien ublay ka long ka ba im. Bat ka ba don bor. Ka ba kam nep ban ya ka no ka wat lam arliang serti. Ka pailing ba shadow ka ba pinya khlat ya ka met ba ya ka mensim. Ya ki mat ba ya ka clench ingru. Ka bishari ki jingmut ba ya ki jingtmu ka do nuot ubreu. Tungin simkhia banda minot ka puson ya ka wachu pule tang dep. Puson ya ka. Hindi tang ka Bible reading, Bible study. Ban kongo bat ban pentrekam ru ya ka halaka jing im jong pi man kasngi. Lada pims ngo toro kot yo to uba persat men sem ya ka. Un batay kam shaya pi. Amen. Umen sem ko. Tigi don shibon ki jing kentu jong ka Bible. Ki bang idei ban buram. Wat lada kim dei ki ain bat kini san blay. Handrai lada ngemla ban pendep hok yaki. Kamut bakal akut ke jing yadei ke jong iba ublay mo. Tang bakala ban long ke jing sedang ban betut. Siya ka jing paidin. Idan kindiat. Iba ngingin sa wanra. Hadian ke Passion Week. Ini tuhay lang. Hallelujah. Hallelujah. Try. Ngay ngo yame ko Jisu me de ublay jing ki kamba. Ublay jing ki jing le pala. Ublay uban num in ano. Uban reason dong ngi. Nakasingi siya kasingi me de ublay ubale kamba. Niyarap yung ibigin ng dyan siya me. Ba't bagin ima sanda jang me kipor baro. Ngis ngo ka jing penki. Ka jing long pala. Ka jing long mayan. Ka jing me padeng. Ikerku ya me ko try. Di ka jing kerku ki babhatam ki jangi. Ipan ba me men pendep ki kamba ki jong me ki jing im ki jong nga ki jong iwe. Ini iya ki ba plana me try Jesu. Men pen pahaw ya la ki iktiar ka jong. Men le kamba ma me try. Men ang yarap yang ibingin ang jan me. At ang im man kasni. Kita ki bala yo ma ti ki jing kerku ki ban Allah ki jong. Ngilong jong me Jesu. Weng ye ka no ka bate ka ba ku me. Weng ye ka bam day na me ko Jesu ba Yarap yung ibingin ang jan siya. At ang ima sanda siya. Yang try. Ngiwan na ka por banay tilot. Ban pendem, ban penrit, ban penhapo. Yala di ekmat siyang. Simti try. Ilong di siyang. Pelat yang iru ka por. Gitu kiba na padang kajing sate, kajing saku. Kajing yakun, kajing yale, kajing im. Rating kong ko try Jesu. Kat iki kinjiri kiba te, kiba kom yang im. Laki long hagadok lani ka bakanjaman sin. Men wengi ka nakabor ka jang uksud upre. Men pelat lut ya kabor ka ikhtiar ka jang long penrat ka jang may padeng jangi. Tanwat ya kabor ka jang usaitan. Men pao ya kabor ka jang long play ka jang may. Ngingay piyo amat jing kurku lengba ka ne ka jing hikay. Bat ngi kermen bapin pelat bor kanang banwan shiki service jangi hakas ngi Friday ha Talents Club hakapor san beje janmin. Bat hakas ngi Sunday ha Souls Revival Hub Upper Shillong hakapor kat way beje men step but she beje men ski ublay un kurku yupi